life spa, life suck. Ang ningi yalung iyak mena utray, panay lakadem madua. You play triken rado long burong tau, umay nasumaryagi. Tonginang buhay kajing dumo shime chongi pangiduwain adu ka donut banginang yo jingai kajing gorku pangilong ki baseiso hamalla ke bintha jonge jingem jongi giduwain ka bintha ki bapang ki bashitam giduwain bintha ki bala du jingermen giduwain bintha ki baperkat ben penyap yalade bangi duwai banginang pakinang yo kelindi ke batimai ha jingem jongi giduwain ka bintha baro ki ingas embala jot bala pra paga bor Jisu kanang seiso ha ka jingim jongi ha ki ingas em jongi ha kerteng upa baru kon baru men sem Bakhuid Amen. ka jinga e jong utrai jongi u Jisu Christ bat ka jingi jong ublai lem bat ka jinga silak jong men sem Bakhuid kindon renka but pi baro Rinka bat piru. tongin sange shupor man kuslai hala ka donut ka men sem halar ki pop jongi inang yus ngo nya ka kitab Jeremia no nya tulapa kumno ulas ngo kut lahat bun sin haba ki brio ki lebein ya henre ulashania hau Jisu ka jingedu Jisu jingedu ble ka penseiso ya ka jingim ka plilinti yangi lese ha ka jingim jongiru bun sin ngi du jingermen na mar ki pop jongi na mar ki jing sniu ka ba harukam ha ka jingim jongi aiti hau Jisu mallaki daw jonga pop bau Jisu unang irap ingi ban light luit ba un siu ya ka ram naga binda jongi un pin biang yangi daga jingir spoon jong try Jisu map yangi sai kud yangi na bar ki pop ki bangilele nga plan How blay badan borbara, but a happy men kora Wangale po shibune, dajing burkhat, dagitin, dagikam, dagijing leglet, dagijing le palajanga, dagijing le palajanga, dagijing le palad bakrawe janga, namarkata, nakarpari kamaria Bakhuid, kabayaysa katisoti, yaki angel bakri koin, badia pi ko himen kopara, benduwai nagabindajanga, how try you play jungi. U play badon bor bar unis ne yangi. Badandala mapi ki pop jungi. Unialam yangi shaka jingi bam jikut. Amen. Striken rad go play. Yangi. Striken rad go play. Yangi. Rat ko ble isneyangi Traiken rat ko ble isneyangi Kristo ko Kristo ra ko nang penim jongi penim yangi To nginia duwai ngilum lang baro kijing tumu jongi hakane ka kerlit map iwan rai ki bapang ki bashitam iwan rai baro ki brio ki batia ki hospital ki basonsi ki badujing karmen ngiduai ru naga benta ka jing yalum lang jongi rikinde kinde parchinra ki badu log ki bamdon log
Hagane ka Sngi sa jain ba Jisu karku karpang eki nang kendi buram eki. Iduai ru naga benda baro ki jing tumu jangi shimet par ngiduai. Torri to sumar ia ki yinka sem jame ko trai ia ka balahi kai ben le barabor ia ki kamba bha. But to pendengen iki daga jingada jame hang ne menta. Bamen ialam iki daga basbun shaki jingai jame happening. Da utrai jangi Jisu Kristo kun jame. Uba im bat sen shareng kadbad me. Ha ka jingelang kawe jangamin siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ke kitab u Jeremiah. Kila ya ong. Ali ngin ya sela persya ya u Jeremiah. Naba kaan kan om do no na uling do. Ni kajing ai buj na ki bastat. Ni kaktin na unong ya tu lupa. Ya ngin ya wo dong persya ya u. Bat ngin om ya senrap syu ya kaktin jong u. Tu sya skor ya nga kutrai. Batu sengap ya kajing kerpat jonga. Hatu kajing somsi kalong kabainong ya kajing baha. Penban kilati ya katliu ya kajing im jonga. Tukun mau kumnu ngalayang hakmat jongmi. Ban keren baha na kabenta jongki. Ban penkier ya kajing bitar jongmi naki. Kaktin jong utarai. Barat nyau spa kadwe. Cuma cifon benikong dekat tra daftar. Hati jonge Kopa jonga Ngai di nomen sim jonga Mem shem ai di yang udus mon Ba me yang atrai Hakut pas kemelabu yang Ajaka Bansim no jing im jonga Akti jong me Kopa jonga Ngati no men sim jonga Ngati kutrai ngashanya hame Mame long jonga Kajing sai jeng ka perse yong utrai Rono wabud yang unyo ya kajing sai jong kajing im Ya roy utrai
utrai undon reng kad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kat bau Jisu dang leit kiu sha Jerusalem. Ula kot kerpang yaki kadar ngut ke senran. But halindi ula ong haki hakami ngila leit kiu sha Jerusalem. But ya ukun ubriu and sa IT haki lingdo remba but ki start ain. But kin sa pinram yau benya. Nangda kin IT yau haki gentil ba unsha riki bain. Sha simbat but sha sanarpana. Henry ens a pinmi pat iawu hagas Sngi kabalai. Take a kamiki kun usabadi. Kalawan sha u lem bat ki kun junka. But da kaba dem ngon hakama jungu kalakarpad eye inawu. Kumda ulakirle yaka ayu pikwa. Kala jubab yawu to hukum. Bagini ki kun janga arngud kin shong uwe hakamon. But uwe hakadiang jome hakahima jome. Henry Jisu le jubab pimtip ayu pipan. Pilamo bandi yakakuri bangade bandi. Kila ong ha u ngila. Ula ong haki pinsa di yakakuri janga. Henry banshong shakamon janga. Ba shakadiang janga kamshong hanga banai. Henry kadi nagabinda jong kito yakiba lamang lupa da upa janga. Haba ki shipongod kila yosno shipangane. Kila betar ya kitaki arngod shipara. Kumda u Jisu la kot yaki. Sha'u bad ula ong pitip baki nong sinshar jungi gentil kile donbor halo junki. Bad ki bakra batri junki kile trikli halo junki. Kamde ban long kumda hapadeng jumpi. Henry uno ubakwa ban long ubakrao hapadeng jumpi. Ude ban long o shakri jumpi. But uno ubakwa ban long uklidu napadeng hapadeng jumpi. Ude ban long umrao jumpi. Kumba ukun ubriu shimlawan ba endup shakri yabu. Henry ban shakri but banai yak jingim jongu kum ka jingsius pa yaki babun. Ka gospel jong utrai Kachingero yameko Chris. ko himmen ko para bayid how try Jesus Christ. Baro artili ki jimpule minda kasmi ka pinkan mau yangi ka hikai yangi halor ka jinkordor janga jingsha shito. Omdon jingsi so haka jingim jangi kalam ka jingsha shito. Malla ki kam ki bangile ngidon ki jingshitom lupa. Ni kate ya uso janga jingchop kabangi kloy banyai lemba ka jingshitom. Malla ki kam ka bangile kadon kindiyat ka jinge haka jingim jangi. What haba ki kina school ki pule ki krakot ban toy ki exam kidon ki jingshitam kya ban shongkop kya ban krakot. Let's say ki kwa banela ka Henry kya ban pinduno kata ka jingkwa jonki namar ki sautu hakama jonki kadon ki exam lada kalam pass pa ka jingim jonki kam yai shapra. Haba ki yo ki result ki kumen. But ki klat load ya ki jingshitam jonki ya ki por baro kaba ki pelud ha kaban krakot let's say ki ong ho hakata ka por ngam shimla yo le jinglate ngam shimla yo yalakai but ki parlo ngam shimla le kemen hadu kata Henry baro kata ka jingkemen ka wanshangi shaki haba ki yo ka result haba ki kemen ka ka ju ka dor malla ke benda ki nongrep ki treshitam haba ki ot ya uso janga jing treshitam ki kemen ki num krenshu hadu katno ki treshitam haka juga dur malla ka benda jaga jingim padu Jisu bu hakama jangiru ballongi bal job ballongi bal seizo ngi dondro ya ka jingshitam haka jingim jangi ngi dondro ke jinge ka ba palat ka ba ngi haben yakadu kamda me haka jinge kristan jangi ngi don kamben bud ya ka jingi ka Jisu ngi deben bud ya ki dingki jat jangu Jisu bandup longi ba job tinagata ka daw
hangning yus ngo u Jeremiah u don ki jinge ka ba palat don ki briu ki belati tliu hakama jangu ba undup jod haga jingem jangu kadba udang kroy ki briu ban paisha ublay ulas ngos ting ulas ngos ir badula ud hakama to blay wad habanga persyang manle ki kamba bha ngadon tangi jinge suda haga juka durng yusngo haga gospel Jisu hikai yangi bangi haben yai lemba ga jingshitam aba bon ki briu ki kwa ban yai light na ga jingshitam u Jisu bu hakama jangi light no ya ga jingshitam light no ga jingsha shitam ngim don jingjob shu haga jingim jangi haba ka kami jangs ki kon sabadi ki wan pan ya ka kardan shaka mon shaka diang u Jisu on kum no yaki hato kini ki kon jambi ki kloy ni ambandi ya ka kuri ka ba ke de bandi ya ka kuri ka ju ka kuri ka bang ade bandi ka ba mud Jisu utarwa malle ki sinran jungu Jisu malle ki nombu jungu baki de ban kloy ro ban piam ya ga jingshitam ha ga jingim jungi kalam ka jingshitam kam don jingmudshu ha ga jinge jungi kalam ka jingshitam ngimla ballong ki kun giba poi shakamatu ble kalam ka jingjin jar ka bangi akendu haga jingim jongi ngimla ban keit ya uso jonga jingjo bad haba u Jisu la on kumne ya ka kami jonga jongi kun sabadi kala kloy kala terwa ya kane baki kun ki kloy ban pidiyang badu Jisu ang di na ka ju ka kuri ka ban sadi manga haba u Jisu kran shapang kane ka kuri ka ba un sadi mau but ka bangiru ngide bandi u Jisu mut ayu u Jisu mut ngidon laitili ki kuri ka bangide bandi laitili ki kuri ka kuri jonga jingkurku ka kuri jonga jingshashitam ko kuri jonga jingsiuspa ka ba u Jisu uladi ka ba ban perlong ya ka Ïukharist Bakhuid kabau Jisu keren halor kane ka kuri kalong artatru ya ka kuri kaba kadau hangi shaga jimpenim kadau yangi shaga jingjab halor kiye ke baro kalong artatru ya ka Ïukharist Bakhuid manga Ïukharist Bakhuid kadbang yalum lang ngi gipen kray yalade nagabinda kane ka kuri jonga jingkurku ba kuri jonga jingshashitam habau Jisu la shonglang bad ki apostol ha ka kamarane badu ula ra ya ka kuri badu la ong ya ki di naka ne ka kuri bad ki la di kata ka kuri kalanga kuri jonga jingkarku ka Ïukharist Bakhuid ka Sdang dakini ki laitli ki kuri ngila banno bad lemba kane ka kuri ken ka Ïukharist Bakhuid kalayo ya ka dor ka dar bad yaka jing Sdang jong kane ka kuri ka kut halo rulum Calvary habau Jisu ong kaladap ya kie ke baro habau Jisu ong tetalastai kata ka kuri ka jingdi kana ka kuri ka jimpindap ya kane ka kuri kaladap bad kane kalang Ïukharist Bakhuid badu Jisu ulasispa yangi dah kane ka kuri man paiwai mangi ngidon kam bandi na kane ka kuri ha ka jingim ngidon ka kuri jong ka jingkorku ngiron ga kuri jonga jing shashitam ngimlaban poi shaulum Calvary lada ngim treban yai lemba ka per Getsemani kalam ka per Getsemani ngimlaban poi shaulum Calvary ngimlaban poi shaulum Calvary kalam ka kamarane bad ka Ïukharist Bakhuid ka kentub ya baro laitili kinigi kuri bad nagataka daw haba u Jeremiah ulayam ublay ula snabjar nama ruha ban yai lemba ka nega jingshitam uha ban yai lemba ka per Getsemani ude ban yai lemba ka kuri jonga jingkarku ngimde ban perkat ka jingim jongi barabor kade ban long ka jinglong jingim jonga jingkamen don gi por ngi haban sausi don gi por ngi don kamban kusalai don gi por ngi de ban shashitam lese nagabinda yalate lese nagabinda ki bayi batoin jongi lese nagabinda ki himmen ki para jongi lese nagabinda ka parthe baro kawai de lempa ka taga jinkaloy jongi ban pediang ya kum kini ki kuri ngin sa poi shaulum Calvary ban pediang ya ka kuri jonga jingsi uspa
kumbau Jisu la terwa ya kata kakuri ula ong nganum divine tat hadu bangala pois ya ka hima uble hadu banda ya kendo ya kata ka burom janga hima uble haka jingim jangiru ngidon kamban duai man gapor lese khatbangi tiapang katbangi don jing jinjar katbangi don jing dog katbangi kibriu ke tarais niungi katbangi kibriu ki kinos niungi katbangi kibriu ki ino marwe yangi katbangi kibriu ki tomet yangi ngide benong kane ka kuriru ngade bandi klam kane ka kuri ngamlaban pois ya ulum Calvary janga jingjab hakaba Jisu le roid ya baro ki jingsinio janga parte haba Jisu la on kaladeb ula roid man le ke benda janga jingjinjar kabalaban pinki ka kli pershayangi Jisu le roid yaki jimpang jingshitam hawulum Calvary but kane kalonga bor janga Ïukharist Bakhuid kane kalonga jinglong janga Ïukharist Bakhuid ya ka kuri ka ba Jisu rengat bat ki apostol kilas tang bandi na ka kamaraneng kidang ya idea kane ka kuri na ka taga daw haba Jisu dang duwai ha ka per Getsemani Jisu paisha ki apostol pimla mo ban ap yanga saksi chipor arpor bat nga pi samti apalan pi kongu samti apalan kadba kala danga por ban shashitom kila pindengan ya ka medjangi ki kwa ban pintait kindia ka medjangi ki kwa ban pinjam medjangi bunsin ko himmen ko para ngiru ngilong ki briu bajid ban pinjam ya ka med ngilong ki briu bat type koloi kadbangi dang bud ya Jisu henry Jisu ong yangi ap badu ap rangkat badu pelut ka por rangkat badu ban nangda pensa shem pensa lap ba kane ka kuriru kanyai lai bad pensa poi shaka kuri janga jingses pa bad hangdang in sa komen namar ngi ong mendang ala light loid habang ala kloi ban di ya ka kuri rangkat badu Jisu man pai vai mangi ke ba wad ya ka burom janga balai ka kerdan badu balai tongin long ke ba kloi ban pendam ya lade kenamba ka Ïukharist Bakhuid kan wan ha ka jingim jangi ban kendu burom yangi banai men siam yangi ngeduai ha ka ne ka Ïukharist Bakhuid Jisu be I karku kardo yangi hikai yangi ru bandup ngawto ya ka jing kardor janga kuri ka ba metarwa hangi man ga por lemba ki Ïukharist Bakhuid metarwa hangi ya ka ne ka kuri bangin dup laban pentengen ya ka jingim jangi bangin dup laban long ki kun ki bangay skem halar ka ne ka jimmaya janga Ïukharist Bakhuid kalong ka jing kloi jangi jing kod jangi bandia ka kuri rangkat batme enyaro ya utrai Jisu Christ in playa ka jingay jangi ni pendemay ka jingay aga jimmaya janga Ïukharist bat ka balang baro kawai ngangit how play Pardon baro unong ka beneng bat ka gendo but how Jisu Christ kun pa marwej utrai yaw bala puna min sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria Trisoti yaw bala shalabain popol Dios Pilatus la sana harpana yaw la yap la tep yaw wala khiyasha ki bayam aga Sngi ka balai la mi padne ki bayam wala kiyo shabene ushong shakamonu play upa badan baro nang daw wan pad ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange how min sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingeslo ki rikoi ha ka jimha igi pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen lai spa nyepue Yang kau play background, you pubat kakuri, labu bansai kenma, meeting si tamu Chris, biangun kijing IT, bangi terame.
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro to try bring jing knya ki ti chong pi na tai chi ro ro ma ka teng chong chi ma tai ngi ba ti ka la ko chong ba ro ko wei to peit da ka bas bun ko trai ya ki jingkinia ki bangit terwa hame ba lemba ka ne ka jingya ai kliang ba kentang tabetat no ya ki kinjri jongi pop jongi dau Chris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim ka bat piru token diu ya la ki donut in ti ki so tongin ya aingu ya utrai u blay jongim so how bat ka te da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yeme ko kenran ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi daga jinglen lade knamban pindu bor yaga jing sarong jongi kinom pop bat pelong yangi kinong perto board yaga jing spoon jame haba ngi ya ailem yaga jimbam jongi haki baduk bat kundangi pendon buram yame rengat bat belin ba kiangel kat bangi penbana dakawe kasur iaro Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Playing, but partake it up. The kapuram jombe. Ayo sana shatro. Ayo sana tempo. Ayo sana you play. Juno. Yaro you tabawan. Agagerteng utrai. Playing but partake it up. The kapuram jombe. Ayo sana shatram. Ayo sana tempo. Ayo sana you play. Juno. ko himen ko para tonginang IT yaga jingim jongi ba kane kan kalalang shishaga jingar ko pangin kar phadio men siam bakoi men pen slay yangi pangin dup sngau thu shampang yaga jingkar dor jangi Ïukharist bakoi bangin lang kawai badu Jisu kawai bad ka jing sha shitam jong inang IT ka jimpang ka jing shitam jongi bara bakan jia ka kamperla aga jingim jongi katbangi duwai na duga donyo dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jing khuid barro namar khatangi karpadiyame to pen khuid pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba phayo men sim jame kom ga umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi o Jisu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sinran u om to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalonga medjanga ya ka benaiti naga binda jumpi
haka ju keru kamendala le bam ulashim ya ka kuri badaka ba ingu biang yame ulaya ka halage sentran u ong toshim bat di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jonga jutang batimai bad bam chik ya ka ben penmi nagabinda jumpi but nagabinda ki babun nagabinda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau ianga Pasnam bakardor jungo Christ. To pen kuid yengi. Pen kuid yaki mensiam hadim pen kuid. Pen kuid pen gya yaki bapang giba shitom bara. Yada yengi na ubame. Ka jing maya jong ka jinget. Katasin bangi bandu neuku Bat ngidi nakane kakuri Ipenda gaji yam jome kotra Tadadu Namar kata ngi ke ba pinmenta ya ke jingia bat ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame go trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar mela nyu yangi ke ba bit bania ha kama jomme bat ban chakriya me da ka bas ngi warit ngi kar padia me bangi ke ba yo binda ha ka met bat namu kris ngilong ke bala pinya tele ka vai da umen siem Bakhuid takan mau go traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partai But the penjana yaka haka jingid, renkat badulio upa Bakhuid jangi, ubil badu bishop jangi, but barak lingto, but kirinium. Takan mau lemro, yaki himmen ki para shinrang but kintay, kibala yotia, dakaba kermen, yaka jimmy pat. Niduay na benda barak bashayap, hakinigi por jangatuma, kabadang yai, ha Middle East. But ya baro, kibala kaladno, haka jingisne jame, topidiang yaki, shaka jingshay kakamajame. Toisine iangi bara Niduay nagabinda para ka jingang nuod jangi kiba pangi ba shitan kibri kiba do jingarmen kibri ke prakat pen penyap ya la deminda kibri kiba yad lembaga jingjinja pakin yo jimut na Jisu ni karpadi me rengkat bat kamaria te sodi Bakhuid ke kemi jongole ujasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid, but baru kiri kuid ke bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit pen yo bindalem haga jingim bam chikut, but bangini ro but pindon burame me da ukon jamme u Jisu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan born. Haga jingilong kawe jangamen sem Bakhuid, baro ke burambar ke jingiro, junom la junom. Amen. Iduay kumbau Jisu lahi kayangi inang lumlang baro ki jing duay jungi ha kanega por sa shasin nagabinda ki kinna baro ki bab ye rusal kiba dang yale ki exam kiba don hapadeng ki jinge ki badon hapadeng ki jimpang kam dame ka Middle East baro ka we ye ki ri baro ki badon don hapadeng ki jingale tma iduay nagabinda ki papangi bashitam hapadeng jungi kopa jungi Baha beninga long Bakhuid kapteng jome, kanwan ka hima jome, kalong ka bon jome, hakin daw kung baha bening. Tuayang imita ka jimbang jungi ka bahala gasni, batama kini kerengkang jungi, kung bangi rungi map ikabalis niyo yangi, badwati alam yangi siya ka jimban shoy, mbray taplait yangi nakabas niyo. Taplait yangi ngikarpart ko try, nagajings niyo baro, hagajings pun jame, to ay jingsuk jingsain hagis ngi jungi, Kenamba naga jinga rape jinga sne jame ngi light bara bo naga pop but ngi yo jinga da naga jingjin jar bara kat bangi dang ap kame lendi ya ga jingar men Bakhuid but ga jingwan pa junga nong penim jungi o Jisu Christ Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bo ka wurom chinon la chinon Kutrai Jisu Christ me ubela ong ha ki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy
Wat pe digi pop jangi Henry yaga jingai janga balang jame bad haga jings born jame to ai haka yaga jingsuk bad ka jingya tele kawai kat kum gamon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim Renka bat pim. tap ta ka jingido Kristo ngini ai nguk markelia Kun lang bra chang play me baki na ki pop ka perte do xiao se ne yang yi kun lang bra chang play me baki na ki pop ka perte Hakumi ukon lambro jungable. Hakumi bakit na ka pop janga parte. So kito ki bala kor shaga jingawai jung ukon lambrot. Kandra jamrong wisong hau kamadrong ko ying changa. Relation on the king to receive that ya he. Daunga
me nagabinda ka jingkoloi jame bandon lambat ni melatarwa hangi ya kanega kuri lemba kanega Ïukharist Bakhuid me God me wearing I baro bani along kawai bat me ko Jisu kadang ila yo pediang ya me ha kanega communion Bakhuid communion men siam long yang iru ki kun ke bat koloi ban ra ya kuri balong ki bat koloi ban dina kanega kuri balong ki bat koloi ban yai rangkat bat me showlum Calvary pen gandang yang iko Jisu pen god yang iko Jisu pen goi pen kya yang iko Jisu palai ludi yang iko Jisu naga jingte jingkom baro naga pop jongi naga jing snio baro naga jimlain ba snio jongi naga jing ting jongi naga jingang no jongi kadbang itiapa kadbang is shutam haga jingim jongi kadbang is no godla kadbang is osi kadbang do jingarmen Jisu bayin ai boringi pen slayangi kudup yangi pen gandang yangi bangin dup ya ga jimut ka batimai haga jingim jongi bangin num long shu ki kon ki bakin randin naga ben ngait naga ben shakri ya me ko Jisu bangin long shakri barit jame man ka keleman karko yangi pen slayangi pen gandang yangi ai boringi Jisu pen guiding Jisu Jisu shimdi pura yangi menda shimdi pura yangi vai pai vai ke bad duai hakama jame hagane keleman hallelujah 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 la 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 Jisu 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 Hallelujah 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 Jisu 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 Tong in ya duwai तो आएंगी करपाट को ट्राई को ब्ले जंगी बलेम्बा कता का बामेलामोन बगन लोंग यंगी का संजत जंग जिम्बम यापशु मेनाई बगन पिन्यो शिशा याग जिम्पनिम बम चिकद दाउ क्रिस उत्राई जंगिम उत्राई उन्दोन रेंग का बटपीम मुये का क्ले जंबी करपाटी का जिंगर कुना उत्राई तो ते हालोर की शक्री जो मेग उत्राई कर हाय का जिंगदा बट का जिंगा ए आई हाकी याग जिंगोय जिंगिया मेद बरमेन सीएम ai ya ke jimpura jonga jingya it shipara but penlong yaki ke bakloi ben shikri yame barabor dau Chris utrai jangim amen play badan bor baron kar ko yapi upa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya le suk ban ban bana ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompin Isongo yau play nombar dripau Try Jisu jonga Jisu baba Jingerman bat ko jinge jonga Unong sius pa Unong pen kia To pen god yanga Amen.